Shubor nakaslem jong unongsan hima. The winner of Miss Shillong 2021 is Supanri Ling. Now can we have a big round of applause, please? Kumlei pi baro nda singi ngilong gi badan bok magiyo bani keren badi Miss Shillong 2021 itai de samla Sufanri Fela Lingkhoi badai nagani kabri nyotram ban dang hagini khndiat singi kata kalai photrik jong naiwing arjar arpuwei ilalong inong job ya kata kusna Miss Shillong 2021 ya kabala pelong ke Fashion Society Shillong kumbagi tip ke Miss Shillong keding away lagi lempung kibagi brei uji kbi lenti entah lagi bun snam apa kejik pendiat ke Fashion Society Shillong kiladon bun ki samla ki Malaysian benta hagani mentau snam ki don kumba sau phongut ngrei hakba khaddu blayora ya kana mladu ide samla Sufanri Malaysia pun samla Sufanri ya kapol ke jompi Malaysia pun hero bagi kat yang so dak dah jikaman bagi kat yang te ka badingkong na kaliang unang sa hibang ya ikublay fi job ikani ka kusnam kumbagi te baro ka kusnam Miss Shillong de ka wei de ka bagi beri ki jupet ki ju up ki lenti bagi jupet ba maro ki ba job na ki Malaysia bentar ti ngan poi si kijing kali ke badingkong kalong ba pipoi perkat mo ban job di ngakamud na bangan job ngasumud na banletang for the experience and for the exposure di ngasu bang ada ju participate men shwa ha Chennai nga le ya ka Phoenix Fashion Icon and your first runners up di dalam tu nga le du ya ka L'Oreal hair show ban nga ju le ki shoots bagi designer ha Chennai di nga ada pejimpulian warpai Shillong kan tinggal nama nong dia coaching nam ta ke gate entrance exam tiang tu ngai I ke banner apa PB ngai I ti ngona let me try mo because nga ada blek men sure let me try and see mo ngan poishe and ka experience pangayo asya Chennai kalong ka ba kemen bangayo ka support ni ki perlong ke do jat ki brio hang tu ngayo jing kemen ti nga par ban experience ka jo ka banga yo men sure ti nga sapoy kan ni ban lit participate tu pila ban patai kindiat long Malaysia benta ka Miss Shillong pidon ki audition ma ti long ki support kan dulski kan tayo ban kindiat ki audition aduk ban dapoi ka final leg the kamda support handra ba I think so because of COVID tingi bar kami dan hi let through online lo bar khat instant videos joni joni introduction jonki walk through online lo bar khat because of COVID have maintain hi protocols the dalam tu dengan point top 10 ki khat ini hapai wood bon audition di ban introduction ban walk ban click question ini long kumno ban tip personality joni ti hang tu ken sa select top 5 di dalam top 5 hang tu ti kisah khat yang for rehearsal ti kim da support handa tang art kita ni practice ko walk kumno ban nyat kumno ban kran ti ngi sa poi ken sa khatham khadu top 5 ha St Anthony's ngobalo alai photo ketu ko balong halai putri ti kawai ke bagi pet langi pet ikini ki lempung Miss World Miss Universe Miss India terma ki basya jit kinde tangi ba do dor ko ba bri ma ngai ki de ki bri ki ba pro ka jubi nomar balai bagi sngap iki jingkli bawan lagi nong bishar di jingkli ki ba yar ki badot kam kata ka jing song thu ma dia ka jing pe jong pi kumlo ban balance ya kani apa glamour plus brains ma kani kadai ka kamdera ka one step process it's a long process long kong bayat mau jiking ski fidai ban feed ya ka brain jok feed day by day because mula ada suddenly chili pageant and
in finish job suddenly kadai but every day fi hab pen biang yang di pen tebet yang dia kadai every day process hadu mentaru ni hab dai ben tebet kani suki skiing di ben tebet ka jingem kam dira besok we all need hard work, we all need to learn. You don't come ben pro ka jabing jong dia mdira tang bi ho ni hab di ben take care dia ben bamba ben exercise ka way ru ben puli ben be knowledgeable ben read new information bethan mai ben long la ignorant katahi which is very important. Tingin poi bat shaway ka bata ka balong ba unta pila job ikani ka Miss Shillong ti kai ba de ka sinjam ka ba phi kwa ban shim nang ni shakaman Dal ka dadap ka ni Miss Shillong ti ako banyak chakman na ako ban pawi ka ri jungi ako banyak chakman hakanu ka bata long pi kwa ban shim sa kanu ka bata ka ba Kementa ti nga pot poi perkha de ira menta rei tabba pli kalat kalenti ngan led bet chakman ngi iru ba ki bun ki di ki balai shim bata ka Miss Shillong ki bala job dan ki bala persyang ka Madiok rong gini ki Miss India gini kita ima. Tama gim ju i pada iki bikin poi. Segi kerdan ki ba khamat. Tikat kum ke jigi jong pi ke ai thai ka daw ka ba bat i gini ki samla ki jong i ban poi je ka kerdan. Ke ba ngai i manga kidei ki poi bet chakman. Kum Mary Cream ru ka poi Miss India top 12. I lakin tiu ru i la le ha i job ki Mrs India. Ti i dargi nandiru ila let mi khmat ha ka Miss Global ti ngam thrai re ki randien ki nong ya chkhmat ni hab shulong keep be updated to their life kan Tilong hagani ka perthai gani bagi ong glamour world ha. Ki bun ki jing e ndai gi ki basi i na bar i ba ka pernai dan ta ka jing suk ka jing kaman ndrei dadagi perkar pat nak kalian jo gitu di badan hang tu kibun ki jing ki bagi kendu dan kita ki challenges ki bagi ong ma tele cp belaya lenti kat ni wala kampat de ke bajrong rei belaya la kat tu ni snam ki kita ki challenges ki ba dan ki jing ki ba phi kendu ki jing ki dei tang nanga hi ba judera ban compare but no fi hab long comment bet ke be fi dan fi hab me not bet comment bet but if you have little bit for the experience, nothing but normal pressure tanya dia katahi. Kemudian film ban page. Or dia ban compare or film your focus il dia pen bet il dia pen bhai il dia nai pet dai ki wai kata fin your increment fin your experience pen learn bhag en hang tu. Ti sekawai ru golong ba nam ta ki samla jogi ba. Ki don kamru ke jing pule, ki don kamru kumigini ki kinja exposure, ba. Knowledge plus experience. Thì cũng nó vẫn balance, cũng nó vẫn nia biang. Jadi gini, long bandung kelat ika jing pudi ru, ndai bandung randian ru na gini ki kam. Thì cái ngashu ong nam ta jung li cái bang ngashu lia, cái da fi long motivated by da fi don kajing trang, fi la abet bun ha ni ke industry ki ya balance between studies, between kakam, between this glamour world. Ki balance bet kadai ba fi don kajing trang kajing kwa de fi kwa ban krak kwa pha fi la bet de fi kwa ban let ke industry ru la bet kidai kajing balance jo fi kajing trang jo fi Thì long kawai ru ka badan kam ha nam ta ki badan ka glamour world kadai ka jing kersyan ni yang. Ma. Ka family support kadai kawai. Thì na kaliang ka yang ka sam jo pi ki ai ba ka jing kersyan. Hot ya sport ha mei pa junga men para ba ro yeng sem ki bhayeng junga ru par nga job Miss Shillong bar kha ki wan ai khuble yang nga dab da kajing snungu ba ba ro shi bon ha na social media ro bon ha wan ai khuble yang nga dab kajing snung comment sim Thì cũng bagi di ki segi ki por ki iba ki samla jogi kam tam hang ne ha di khasi jentia ki ngat agani ka jing di drugs ma ka drugs ka de ka drug issue ka de ka wei ni ki ba ka jai ban reu kai kan du jing e ba ti kum ka samla menta phila long ka youth icon kum bagi ong na ma as a youth icon ka khubor ka ba phikwa ban ai jing ni ki samla ki balangat agar di kejing ka apot jo kejing di drugs ka bala penjat yaki ka yeng ka sam ba ka jat ban reu
Ka kubar jong banga ko ay kadai ba kani ka bandi drugs kam dire tang shiman andai kadai collective effort kan na baro ban in ajing yarap na kikimi kikpa kiperlong but ki bhaying ki si bidi ban ajing yarap ki pulit ru ki dai ban check ba ki checkpoint ka ki ba buona ba khai illegal drugs hangni shillong katal ko ba ka supply kalong sup palan kalong haplong very strict yakini ki drugs man check bha man pet bha ba kim wan re illegal drugs hakani ka jela jumi kan kumi samla mo will put again bu sha sharut ekadi ka kana glamour world jumpi ki jing e ke pi I namda ki samla ma ha ga ka juk ko bomta ki jing e ki jing e jum ki samla pet bhai ki kin thai ken ka safety kim dai yo thandra hangaru dengan ya lenti ki don evatism ki hala ti ki kin thai kim jis no safe ra banyak suram ka mentah ka lenti kan kata I feel like it's a social issue and ni ban mi khamat kan ban pet bha ban don ka debate ti ban ya kren yang hilang baru khot ban ya kren chang kani baka keja shisha kam manlaks ni ka bang kindu perlong ti ngakren ki manu ru ki kin thai ki ong bed ba ja kun tayang ka don bed ngile jayu ro mat pranu don ki bajrong ki shinrang ti kata hi I feel like safety is very important for women kata ka the social issue ba I feel strongly about kata ga issue ko ba pi wanra ka lang ko ban kam ba namar ba ya ga Meghalaya gitep bagi bu ya kan thai ma ya kan thai hajrong ni shim ka ja ka kanja na ka kami nrei abai dei bat pinai I gini ki case ru ba ki bon ba gini ki CAW ni crimes against women as a youth icon ka jing mut na kaliang jong pi ban wanra la de ban wanra ka ta jing singan na ko ta ki kin thai khamtam ki hap ki baret ki jogi hanga ting I ngako ai ka message ba they been fight back ban mi khamat ban ndere ban buri ikini kam baka ja shisha ini ben mi khamat ban ong baka ni ka de shisha ka problem ni de bangi face ni baro kin thai ta ka ko message ban ai mentan ha ba pi kren chapang ka to ka jing.com ban ya khun ani fight back mo te hakanu balenti trai ngila ban fight back ikani la ne ban ya khun ikun gini ki jing e ki jing ma ki ba don na banta ki kin thai bat ki khamtam ki hap ki baret ti ka way the awareness ru ti ka way kin thai ru bari ban mi khamat ban ong ke bajai ki shut down domestic violence ru bon ha ki violence bajai ki kin thai ti kim jumi khamat re kim jumi re kim juno re ban ong re ki di ban slur ban le ban ong ba ka ja shisha ba ki pulet ru ki di ban ki pulet ki bhai ki hasam ki perlok ki di ban ai ki kan ban yarap kata ka ki jumpa cuma kre kata ka jing skap jar ka jing bom yathu ka jing bom ong ai kata ka kalong kung ki penut yang kisirang that it's okay dang ali aku ni and once the utu shirang la bu jail ne la yo punish maybe he won't do it again kata tingin la ong ra he might do it again so it's better for him to get punished ka jikli bakhat do sha bagin penkot ya ka jing akran ka jongi ti ka immediate goal jong pi adin ka de ka jing job ka goal jang adi pendap janai sho ka jing pulie or tiniru ka glamour world ru ngako abel bun continue and kam shimbam le ko jang ati kabayo apli kala kelenti ti ngalet be chakman te ko ble shibo de pi bagi ai ka jikit bok kat wang pa pinang keu irat ka jing im ka jong pi pa pinang yo shibun gilat kelenti man pen paw ka sap ka pong ka bo blei la ai pi par ikermen ba pinang la ban wanra ai ka nam ko burom nam ta ka yeng ka sam bat kumju nam ta ka jela ka jongi ko ble shibo ni piro